Ka video jong Lehnoh way na gibala Shah penyap hagajinya Siat bagi bor sipai ka India bat pulit ke jamuan Kashmir haga step jong ka khatsan terek ujemang araja arpusan ka peni baka Kmie jong uhi kala Kyrpad yalau jong Khun pun Pyndem yala de laong ka Kyrpad khubor na India today. Uteu Lehnoh ubla tip kerteng kumu Amir Nazir Wani bat haka video la yo ibo bat artat ya ka AK-47 kat bau dangkran ya la ka Kmie bat laong bau la kentat ya ka jingkentu Kyrpad ka Kmie bat kop baun sapej lada ki sipai ki wan. U Amir lambat ki arngot ki Lehnoh ki la Shah Siat yap haka jinge Khun bat ki bor sipai bat ki bor pelit Hanadi ka Thaintral ha Pulwama district ke jamuan Kashmir. Nalor Amir ki bala Shah Siat ki kenthop yo Asif Ahmed Sheikh u Yamar Ahmad Bhat ki badai ki Lehnoh ka Jais-e Mohammed bat baro laingot ki dei na Pulwama district. Laong bau Amir ula video call ya la ka Kmie na ka wei ka yeng ki bakila penlong Jakari ha Shwa bakan don ka jinga Siat bat la ka doru bat nalor ka Kmie ula kran ru ya la ka para bat kumju ya ka para u Asif ka bala keli syapang u hen man jongka. U Asif uday u Lehnoh ubaya ka yeng jong u hathan tral lapan batai da ki bom IED da ki bor sipai jong kari India bat ki bor pulit ka jamuan Kashmir haga jing khenra ya ki suba no yarap Lehnoh hadien ki jing jia Shah Siat yap arpa unringot ki brio ha ki Lehnoh Lashkar-e Taiba ha Pahalgam minha ka arpa artrek yoyong araja arpusan. Laong bagi bor sipai kari bat bor pulit ke jamuan Kashmir kila kwa ya kita ki Lehnoh bakin Pyndem yala de pause kila Siat penban bat kumta ban si ban Siat kelayaki. Kini kejing yok Siat ya ki laingot ki Lehnoh kini ke baar hapo ka arsengi kata hadien kejing Siat yap ya laingot ki Lehnoh ka Lashkar-e Taiba haka Thain Keller ke Shopian district minha ka khatlai tarik ujemang araja arpusan. Сейчас лagi ya miane bayo kai te chusubuan buai. Tragi besar vazia liku. Tul mal hai kan sharo. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lyngba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.